Ka seng Hynñiewtrep Youth Council, HYC, ha ka 2 tarik u Risaw ka la pynsngew ba kan ym ailad satia ïa ka jingthmu ka sorkar India ban tih ïa u marpoh khyndew uba don ha ki bynta jong ka West Khasi Hills bad South West Khasi Hills. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor, u Organizing Secretary ka HYC u samla Nixon Dohling u la ong, ka seng kan ïeng ha ka nongrim ban ym ailad ïa ka sorkar lyngba ka UCIL, kaba dei ka kompani kaba la ïoh ïa ka kam ban pyndep ban tih ïa u uranium hapoh kane ka jylla. U samla Nixon u la pynbna ba ka seng ka la dep ruh ban thaw ïa ka anti uranium movement, kaba kan sa ïaid shakhmat ban leit ban pynsngewthuh ïa ki paidbah lyngba ki awareness program kum ha nongbah Shillong, Nongstoiñ, Mawkyrwat bad ha ka shnong Umdohlun. U la ïathuh ba ka seng kan sa leit ban aiti da ka jingthoh sha ka tnat forest bad ka tnat mining, kynthup ruh sha ka KHADC bad ki syiem. Naduh ba la thaw bad la suit la shor ïa ka HYC bad ruh ha ka riti pynïaid kam lane ka constitution, ngi la kren shai ha kaba ïadei bad u uranium ba ka seng haduh kane ka khyllipmat kaba mynta hi ruh ka ong ba em ïa u uranium. Bad mynta ka sngi ngi la ïa shong meeting bad ngi la shim ïa ka rai ba ngin pynbna paidbah ïa naduh mynta ka sngi ïa ka anti uranium movement, kaba ngin sa ïaid shakhmat ha kaba ngin leit ban pynsngewthuh ïa ki paidbah lyngba ki awareness program kiba pher bapher kiba kum ka seng hi ka la pynkhreh nangne shakhmat. Bad ruh na ka liang jong ka seng kan sa ai ruh da ka jingthoh sha ka sorkar lyngba ka Forest Department bad ruh kumjuh ka Mining and Geology Department, nangta sha ka District Council, ki syiem, ba kum ka seng hi haduh kine ki sngi kiba mynta ka ïeng skhem ha ka nongrim ba da lei lei bad horkit hordang ngin ym shah ban khlong ïa une u marpoh khyndew uba don ha kane ka Bri Hynñiewtrep ka jong ngi lyngba ka thaiñ West Khasi Hills bad South West Khasi Hills. Lada jin ba ka jingkren jong Chief Minister kan long kaba hok, nga tharai ym don mano re mano da kiwei pat ki company kiban leit ban rah ïa ki tum ki tam ki jong ki namar ban drill ïa u uranium. Te ïadei halor kane ka nongrim ba ngi kum ka seng ngim lah ban shu sngap lane ban shu peit, ban shu pule tang ki kot khubor. Namar kumba ngi la don ka nongrim ba ngin ïai pyrshah naduh ngi seng ïa ka HYC. Na kata ka daw ngin ïaid beit shakhmat ha kaba ngin pynshai paidbah kumba la batai lyngba ki jingïalang paidbah ha ki saw jaka, Nongstoiñ, Mawkyrwat, Umdohlun bad kawei kan dei ha sor Shillong. Bad ym tang kita ki jingïalang paidbah, hynrei ngin dang ïaid ruh ban ïakynduh ïa ki Synjuk Rangbah Shnong lehse, ki syiem, ki paidbah na kito ki thaiñ ba ngin pynsngewthuh kaei ka jingma kaba ap lada ngi shah ban tih ïa u uranium. Bad kumno ba ki paidbah, ynda haba ki la sngewthuh, lehse ma ki hi kin don bynta lang kum ki dkhot, ym jong ki dkhot ka HYC, kum ki dkhot jong ka anti uranium.